bana ha upra lama ngendra ha upra Kongdeng kongna haupra badeng bana haupra kadai ke jingruai yalap election kabla pensong shit bhayu pai ba hakani election jid nong mikmat sa yeng do bar thawan badru ka bangila banong bakalarung haman la ki tliwing tliw score bat sha man la ki jaka bat kishnong ki thau bat hadu kan ai jingjob hadu south league constituency yakaseng voice of the people party shisngi shwa ba kate kaseng kan ai ka jingkhublei yo pai ba ha ka jelang ka bon penlong hapulo uslong mil kruo ka tiar ulayo banikren bot nong thau kate ka jingruai uba smiling melim ngam tungin skam ka e ka bau niu nong thau jingruai udan ban jubab halo ki jingkli ki bangi labu Kongdeng kongna ke jingsu tengah kalong ba teng ni kum ga teng khasi jengi ke tenlai ba bu de kilong swa man swa i kum ba kan ja na ta kadang apa pau khlang tu me kongdeng kongna badeng mana khlang ba kata kata teng tenlai jong di khasi ba khati hayeng mo kan ne kan sa kan we kita berliru kan yo sngau kita teng di khasi tenlai teng kumalong man sa kini kita teng khasi tenlai jengi i kum ba kan ja na tapi Mina pana abot ka subu kum ta teng ni kamya nyoben ni kini mina pana ka tilong sini sasi ten kendai ka jingmut teng BPP kalong ba la pilong mina na pilong mai trai milong pana na pilong pasra ni khot be bakil yawan sa tu ka jing it ya ba khot gupta menu balawan ningkong sepi ban kerpat ban thau ya ke jirwai jong pra gidon ji prasno nang sei na snong jangi hi je ba ya de takinong gitam jangi ba aldan ma kiwan kerpat yang abangan sna ke kecing wai pang upra jadi maki hi bawan kong sanga nang tu ngialek yang ba alden bad hang bang lapo yang ba alden ila pejang subha yang bad ngal ya songkai ba alden rasa ka musim ke basung tenat bad ngal akren leparu ya ba alden ba ngan thau kecing wai ke ba umdei ban sawa sang nong krem dei kan sawa bro ko we kali kasi bad kalong sisa kum ta kai ke jingmut kaba ki ai shapi bat kai kaba ki angnu maki je ki ong ba yang thau jing wai election semua si thau sit bi kam to ban pen sit bi ki ba an rei nga ba la ding ari nong thau jing wai bom da ngam tu thau klumar pi nga la perkhat chwa ban thau ba ka ba nga si le ning kong galong bangapan la ublei masih dua ublei ablei ai nga sa jing wai kom bagi ni ki ba ki serang kom ba uni mong yang utrang bat nga la perkhat jana chwa ban sna ngam tu sna klumar kan kumnu pila punandur bat katnu ke pisampor la kumno ko sing wai kondeng kona hamina sa kasimpor hi si alfa minute kumto ngas perkhat kumno ngan nga perkhat wai ki kentin ngan penwandur kumno ngan perkhat kumno namal ba ha sing perkhat ngala melin kumto kawan la kawan hi boleh wai ka kasur bat ka sultanat hatu pi poi mudur ba kani ke jirwai kan ketik i ginong song kari khasi jantia badru ba kalong kum ke jirwai ba ajing job ki katu kan ningot ki kertong haji sa hak ban kong tengam poi perkhat bagan long kumta handai ngala yo don hi sa ka i cengai la ban ong ba kani ke jirwai cenga kan sawa kan leng kari khasi cang ba ngam poi perkhat bat bakan long hadu kan ni kan long kumta like na kani ke jirwai jong pra ki epat ki jirwai ki ba pila thau hakini ki election bat katnu tili kiseng hari election ba mentah baru khat kisang hala saulut la kumno dan kumbalai pho tamut ki kandidat ki pangasna hendai ga bakam hit ka digani hi ki jirwai tong ni pra habai dei bat ki siu hatu ki siu bhan ya mipi kidan ki ba yasiu ba hi kumto kumbala ya keren chwa kumto na ki yasiu kidan lu ka tu kan ningot ki ba krampat pendop siu do mentaru dan ni am ka jing ang nut pat ban thau kum kini ki jirwai bat kasur ban ketik ru yu pai ba kabai dei ba kentian igri kacing serang ke conga hi kalong ba habang thau jirwai kalong ban pen im ya kacak ban riu hi pe kada kacing serang ke conga ban pen im ya ki samla ban pen im ya ka tien khasi bat kum ta ter kada kacing semua ke conga kalong kum ta hi ban thau jirwai hatu pin sedang ni am pat dia mantan nang ni syakman kamtam kum menggi jirwai pra sedang ni pada ban thau ite jirwai ini kenang ba ban ketik ipai ba nong song dan jelas nang ni sekamat ngan sna khamba susu jirwai ki ba pen ki win tham bon sa ban yo pra ru la ban nong jirwai iri jirwai ban ke su the ban penwan dur ya ka jing yalong ka wei ya tong ka cak ban rio ngan sa sna ki doi ho boleh un ai ka sur hanga yanu pi smude ban
ai zero len ai kuble habide ba kacing pen song thu pi pai ba ben hadu ben la pen job ikut tong dakan ke wai pra Kemudian kong tengah ai kublai ngang ai nguk yo blai ni kong bau ai ngang ni ka so ka ba kalong ai ngang ai kublai ai ba arden iba ai mesim ha yang ban ka ba al kan ki keltong ba khoj ki ba la chop kan ka election chong pra mo nang ta kham tam ki pa ba ki ba pli ki ba i ki roi dei maki ki ba pen ai mesim ai yang de ki pa ba bangan le ba bangan sna ka ba kham ha su na ni sakmat na ka ta upat ba he chong ka bri unyop terap Kong deng kong na ha upra Ba deng ba na ha upra May na ba na ha upra Lama ngin ra ha upra Mai sha nei ha upra Ro nga ro pay ha upra Ngin sang mai ha upra